regularizing. Tnat Water Resource Department haringkat bat kinong ilam bat kinong mi khamat jong ki senjup paper kila Leit ban Jurip ya ka Hydromet station ka badan Treiongriang jong ka wa mentudu lapenlong ru ya ka awareness program halor ka benefits of real time data acquisition system lani ka RTDAS hakim musyang pokse community hall i superintendent engineer ijunesi lingdo ilo ong ba ka jingtmu jong kani ka program ka long ban pensa priang jingtip syakipat nong song halor ka jingdan kam jong ka jingtho lum jingtip na ka benta ka laway karoy ka par bat ka jingla ban pene pensa ya kitulong i EDC ka West Giant Hills District i DD Singay ila pensyai halor katu kani ka jingdan kam halor ka jingtho lum jingtip hakajo ka por ka Tnat Water Resource haringkat bat kinong mi khmat na keleng ki benta jong ka sarkar jong ka sor jawai kila Leit ban Jurip ya ka Hydromet station ha ka te ka jaka Tinagaliang jong district administration hi wan kumban shu ai mensil ye pi baro ni ke bedan bentah kani program badru ban dang a shu ke ketika diangkat bala kaliang district administration kamtam halor ki eki bede jongka wa mentu kumbangi lai kini kisnam ki belanya mau ki labun ki developments ki bala wan ladan ke jing persyam ki seng repair kumroman preserve penor conserve ke wa mentu ladan hadu ke court case ke NGT case ru Haka Women's